Kani ga diga jing yetu khana ka belajar shisha hawar psau tarik na weng khat khandai spa new powe kawai ka ling sun ka bade hapo America ka ba ban her na po Portland chapo Seattles ka ba shimpor ya ka tang stengenta bat ki don ru tang lai phun rungut ki passenger te hapreng hapo jong ta ka ling sun klam don ba poi prakhat la don wei brio ubala riam kumbariam ki wei hi ula phong ya ka sun ka shirt utai bat ka patlun ka bayong pula jiru ya ka jaka shong ka ba kendong do dekat ba kata ka ling sun kala sedang ban hair utau brio ula khot ya ka weni ki air hostess bat ula batai ka kerteng jonga de Dan Cooper ta ka air hostess kalong Florence Schaffner te ula ai ka wei ka kot bala tho hakti jong ka air hostess nre ka ta ka air hostess pat ta klem shim khya ya ka ni na ba kadang day ka kanthai ka ba arthritis nem karta ta kadang mut ba kala day hi bo island ya ka nre kat ba kadang ya chakmat ula khot ya ka ulong high miss ka tharai phila day ban pule ya ka ni ka shithi ngadon ujing pen bethai ban nga te ha ba ka ni ka shafna kala yo sngo gumta kala ple ye ni shithi ba kala pule ba ka dak ka ba khoi lala ban di bala tho I have a bomb with me and I want you to sit beside me kajing mut kalong ngadon ujing pen bethai ban nga ban nga kwa ye phi ba shong hang ni ban nga tikat ba kadang shong baruta Dan Cooper kaklam ngai baudon ubom nrei ula pli ya ka wei ka suitcase baru pala pen I ya ka habakala yo I bat kala ngai baudon ni ka jingpen bethai te ula ong ya ka snga shong khop snga waju hala waju batai brio nei te ngan sa pen bethai no ya ka ne ka ling sun te habakum ta abu ya ka jingdawa khmat jongka air hostess daka ba ong ngakwa $8 lakh hapo san baje mentaka sngi ngakwa ba pintep ya kani pisa hakawai ka pla bat baro kinde by cash de kumjuru ngakwa artli ki parachute ki basa dien artli ki parachute ki basa khmat bar habang la panhiari kani ki lingsun menta ngakwa ba phinbu lupa kawai ka truck ka badon ya ka umpnyang bat pendap yang ya kani ka aeroplane te watle ya ka ege ga ba la ban pendu nong na bangan pen bethai no ya kani ka lingsun te haba ka shafna kala ya sngowi kita te kala yeng joj bat kala lej bat kala rung sepo kopet kala peni ki pilot ya ka jing tho bat habala da peni pilot new pilot bat ula pha so ya ka wei ka air hostess ka bagateng Katina Maklo bakan lej bakan shong hasenda jong ukupa wat hadu ka ni ka poru mdon wei ru passenger ubatip ya ka ni ka jingjia henry kidang mudbej baka day ka ordinary flight te hadin ka ni new pilot ula pentipat sya ka airlines bat kumjuru ka airlines kala pentip sya president ubakerteng Donald Myrup te new president ula ong banginya sngap ya ka jingdawa bangin pendep ru ya ka ei ka balaong dau Dan Cooper kadaw jong kani kalong ba kani ka airlines kalong ka airlines ka ba paunam barum kwa bandon kanono ka jingkan tho lingba ka media nre ka wei ka jingjinjar kalong ba kani ka airlines kadai kani ka flight kadai tang ka ba stengenta henry ka jingpan jong u Dan Cooper kalong ka ba he te kilapan da request no Dan Cooper bon ipor yaki ka flight ka badai tang stengenta kalapoi banlong hadu laikenta tam te uniu Dan Cooper ula ong hau pilot baudai ban pen hair ya kani ka lingsun ha ka ju hi ka jaka pelun si pelun kat bang padap ya ka jingdawa ka jong u teha ka por san saupun riu pm haba ka ni ka lingsun kala lej ban yeng ban lan no ha ka to ka airport kumbala batai sa jrong kani ka lingsun kala le yeng sha kendong jong kani ka track but tang wei na kinong mi khmat jong ka airlines ubala sha ban wan teha bau Dan Cooper ula pej bola yo ya kata ka plapisa kumbola dawa but southly ki parachute te ula sha no ya baro ki passenger baken mi na kata ka flight henry tang Dan Cooper u pilot but Katina Maklo ki balasa shadian te hadin kani ula batai yo pilot bon pen hair be ka lingsun sa Mexico City ha ka jingjrong ka ba 10,000 feet but ya ka thapnyang ru ha ka 13 degree te hadin kani new pilot ula ong baladang ile kumni
Nginom poi sha Mexico City bat kan salun no ka umpanyang Henry uniu Dan Cooper uong shule be ya ka ega banga batai te hadin kata ula ong ya katina maklo ke rung no sha po kopet habakala rung spo kopet te haki tu ki por ki bamanshwa haki ni ki aeroplane umchudan ki tu ki tliwa ki jingkhang ba phila ban I ga ja yu sha po te kilaya shong hangta kopet te ka ega balaja hadin kan plingo asya ya phi kaniga jingja klalong kumbangi jiosko haki film baka way ni kijingking jong katoka aeroplane kala play but udan Cooper ula kan thani nakata ka jingking ho kimla ban I ka iga belajar hangta Henry habala pa ka alam bau new pilot ula suthu bau Dan Cooper don show baka jingking kala play te ula penhiarno ya ka lengsun jong u haka airport ka bamarjan baula contact ki FBI bakin one bakin check ya ka plane haka tu ka plane ki odo Henry pun riu ki dak sipriakti Henry ka weiru na ki kamdei jong ki passenger lamne jong ki pilot ne jong ki air hostess te haba ki FBI gilapet benya ya ka lengsun kilalam uwei utai nangta kilingkhot jong ka parachute ka baudan Cooper lese ula penerkam ban buri e ka pisa ka jong u but secret ubala di da u ka FBI na du ka tu ka sngi kelas dang ban wat yu Dan Cooper Henry mdon ka no ka dakashin ka balapen I ne ka balapen lap ya u hadin saupusan snam house nam arjar khan rio ka FBI kalakhang officially banwad yo Dan Cooper Henry bon ki jubab jong ki jingkli ki bangi klampat yo ka igani ka mystery hijacker ka bakraw tam hapo America bawat hadu kini kisngi ka FBI ka klampat la ban solve mano new Dan Cooper bat kumno ulayo ek kerteng DB Cooper yakini baro ngan sabata ya phi haka benta ka baar